Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Kishnong mau jam kabran haka blok mau kenro East Castle District kalala ban sandur yala kishnong ning ba kinong shnong daga jingyo jinghikai naka FME outreach long bala baiting ka daga tanat MSSDS katika kinhun sister FME kabli hiar sha kishnong mau jam bar khap mau kabaha ban kiu bat hiar ya uriat uram kathanyawar mau kenro ban penyar tanat ya jing ai jinghikai bala itu daga sarkar Yagate ka jingi kai ka balai banai kanthi balahi kai da ka FME ha ka jingelam jung ka sister Garnet sutunga ringat ka sister Janisha Nongrum bar ka MSSDS ha ka jingpet jung ka kong ha ka multi skill food processing technician training ha ki lai banai jung ka jingsha hi kai ha ki bun benta jung ki sabbad ki don kumno banshna penmi umso na ki marab ka jongki ka ba ki thung bat penmi na ki jakarab ha ka shnong ba ki sa Ka jing sha hi kai ka baki long kmi ki samla shunang bar kan thei ki la yo benta ha ki kam shat jing bam ka long ka jing mentoi ka ba kraw ya ki na mar ka dei ka sien baning kong ya ki bar nyo jing tip ya ki jing yaram na ka sarkar ba ga bei pisai ki nong shong shnong ha ki than nong kendong ha ka jing hi kai na du ki batem men bat ukli nong sanchar shnong urang ba Crispin Suting kabagi rayo yang kita kasih tiket kita kan ikat sini kalau kabak kerabat kalau kasih bah pencok ini nak tak kecing ya kabangi mak hak kecing im jengi kita kadang kam kenyangi bagi nang ni sekhamat ni dia terisitam bagi ni tilut nan tak kasap namba ngila nang ni sekhamat banjan kalau cat ni nak benta berkenteu hati ini sampai ya kayo kakuat batum juru ka imas alang batum juru bagi lam kita kini kita si wifi di phone tani ki prasna ki pratha ki bam pat yo eta kecing siai nani kecing siai bagi lam kan sa ki wifi pas nama ti rukin jadi kita kecing ya jengi ban maki kila ban god nuk sa jengi bak na ba kasna ka tha jengi kan long kata ka baroy bak kan long kata kasna ka tha jengi babin ke babian tapi ni tin kita haju dengan aku lay tile banta ikam bicara with people way ki sister Garnet iba plan subhana ka banta chongi sister Janisha Nongrum ibala po dengan dari Tobasni dan pernah kira ke por mendengarkan tadi awal kita dalam komunikasi long kecuali kam tam nak berada bahasa kami jauhin langsalang berkawai Mbak Henry kalau soal kasih ke Mbak video ini sebenarnya kam tam epi ki training kita ngomong nanti kinong syak ai kinong syak training ban pendian nak bentar kani ka cingtip ke cing sempang ke cupi akabide bat karokom man syat hakani ka cup ke cumi ke bamanta ka cup ke bon ki cing kela ki banyak step hadu kata tangga kerdan pule kamlong kawabian nak bentar cuno ban perkhat nak bentar kasen kam sencam lani na kabanta banyo kam banyo jam kabakam pongsan hakani ka pateng de juni minta kipet ya kata kabaki on ka skill lani ka ting tip ka jumpi hakabide ka kata ka kam kabaki anor kabaki tra haki company ki bahe ala da kipet
syukur khilaf le kata ke kendon nagalan jadi company ki he kum ka Apple Amazon lani kui ka multinational companies ki ba conduct ye ki buon ki interview na ka bantaban thung ye ki brio ki bantre ko company ki chaki kin nam pet tang ya ka kerdan hendrai ka kongsan kin pet ya kata ka bion ka skill ke chaki ka skill jo kita ki bakwa ban yo e kata nama la hidon dia ka skill lele kata ka cinang ke chumpi bat rengkat ke cing slotonat ke chumpi ka baya ya rengkat ba kata ka cing tip pe cing sepang chumpi pa kata kam ko ke ka kam chumpi akan ulo ko ta jadi na kata bagi bobot ki company ki bahe ki setback berbor ya kata banta banjo ya ki train on tan ki babian ka qualification Henry ki peju ya kita ki benta ki kwa banjo ya ki train ibaran kata ka kasak ke bagi orang pin kasih lain kata skill ke bagi orang pin nah kemudian ada kata-kata bandongan rapi ni kasih ban sakir ni certificate na kabarta chumpi ni kasurnat na kabarta chumpi ban pensisya syak pertai berkawai ba kira long kibra tebet ya kene kita boros kata masih tang kijimbang ki beset ban miduk harina kijimbang de bayo ka MSSDS ringkat baka jing trai kam jong ka FME long ka siu pisa ka FME ban IRP ka ne ka training mo wanum ong baka de ka free bakinum kit kya show de ne nama kala hangde kala let ka jing trai shitom jongi batrai ha MSSDS bat kumjo ki bay mikmat na poka FME kade ya de benda kane ka food processing phele ngakwa ai jingmut ba hangne hapo dong hasnong jong phi ki bun em ki so ki pa ba phila ban pendon kam ru ye ki tu pendon kam kan process ye ki kumba ban pen drying ban pen terkhong ma bong kumi ki kinja kumbale ki shirmit bale ye ki sein pen terkhong kum tu ru long ti ki jajaj so ba mi hangne phila ban pen mi kum ki so ne phila ma shna jam kum kita mo te long piti ban long pat ki baya treasure hem ba ki baya sha kan ba treasure tom namar sisi manang sedang kan ono kakam ngin hap sedang shani barit kade ne em sendat nyemla ban ki ushadrong tenga kwa FCC ba phenya long kita ki bru ki baya sha mo walum i no shiteng ba phinong o ka jing mi tang khingya mo kade ya te ya treasure tom ya tre testa bat kumju ka kum ka jing yarap na ka prime bat ka besen ka awan em shane ban batai ki scheme ne ki luan ba phe phila ban shim te shim ne kata ka kaburu ba ki ai mo te nga kwa kan tu ye piste ba ya long ki pre ba trishtom bat nga tharai tang ne ki